Komisi Bentah Banuan Rakyat Kekut Kesubah Hakatan Hibrok Kawai Nakaliang Katnat Public Health Engineering PHE Lingba ka Swachh Bharat Mission Kala pelong ya ka Cleanliness Drive Bashita Yaw Lenter Ha West Sales District Haka bagi babuan ki Office Rekam ke Sorkar Ki Bang Bat ki wei ki lay mi pat ba ban pun khot yala ki jong ki Office Rekam ki Phalau Bat ki Saudong Saukun Hakatai ka sngi ki nong tray katnat PHE Poka jingalam uba lingkhoi Executive Engineer ka PHE Nongstoin Division kila klay la ka kular da ka ba kila bam smai ban wanra ka khut ka suba haga than bat ban amsha ki weipan bakin le jaklia ikishnong ki thau bat ka than hi barok wei nalor kani kila shemru yakarai ban pelut por hadu shispa kanta haga shisnem bat arganta ka shitayo ban chakri na ka benta ka jingle khut tingi mata ka si monitoring ni kum ko office hi barok wei ni ang idon kini ke function ke barit menta hak ba nengkong nginyo kini ke jing smai abangi baro min kula bangin le ke jing khoi ba ni kermen ba kini ke jing khoi jungi kanlong ndei tang menta bengin penlong kulung RCN system kata menta podium ba CCN shwa kapur Christmas kini kapur kelang kumtu nang ba office jungi kanwara ke jing khoi ke suba bat kumju bangir yaldi ruk indon kita kemensiam ndai tak jing khoi ndai kemensiam bangilong pesta ngilong disiplin yaldi ngilong kumdo penginawan ra ikiwei pati para staff ali para office jungiru bagi penisisa bengilong ke office ke bakoi bat kumju bangin tresiton banyo panwan ra kajing bha bagi briur kini i bengila bande yaki na kajing bha kajing roy jerni jom kini jaka IT Pak Kenta Baterai Masuha Nada Kenta Kecil Duit Mata Usnem Lakuno Kuno Ar Kenta Hashilayo Banyo Ya Kajin Kecil Nganam Penjakia Lanesha Ikiwe Ban Penjakia Nansang Ya Kecil Duit Jangan